Roy. Tega cing kai ha mani ka jan me ngala ko ujisu uyat leng ba jongi yemen. Te nau Lucas kala nau ka bakat kendai ka khot ka baning tong ter. Ngan ai jing kai leng ba kini ki khot ba ro shi ko kli ngan batai ye ga jing mayan ka e ka ba kani ka khot kini ki khot ba ro ki kren sha ka jing em ka jongi yemen. Anda ula rong syapo bat udang yat leng ba ya ka Jericho. Ujisu uyat leng ba ka Jericho. Tingi di bantip ru ya kan dikuway ba ujisu uyat leng ba jongi man la ka kelemat aman. Man la ka kelemat ujisu uyat leng ba jongi ban le ayu. Ban kmi yangi ladang ile ya kababha unai kanong kababha amen naduk nang ni nak ndo umdei hadu badalet nang ni ladang ile kabasniru unai hi kanong kabasniru namar teng kibriu kila shim kabu palat ya kata jingai ai ka jong umlei bat teng kibriu kila shim kabu palat ya kata jing iete kila shim kabu ya kata jingi ka jong umlei ba umlei namar umlei jungi umlei ba map ai umlei ba iet ba umlei kumtai Tihringan ong ye pi la daga long kuntang ngam tharai hi reba kan dan kedu jokru ngam tharai hi reba kan jen ke jok ublai kan ong shibo la kwat kinya onje tihrai ni de ban skill tho ba ujisu ya dan ba jongi ublai udan hapding jongi man la ka khellet mat ba ukmi ni le ayu hane ka ba pon sien hi ki breu ki kham perkhat bet ya ai ki kham perkhat bet ya ki breu de Bayo i ki brio bapilya kanu kam bakla kamot pisno hepting yo bakin yo i kat bayo ublei pat ki brio kim da kuslai kim da kamsno hepting haranya ong ye pi balai te pi hepting i kita ki brio ki bala pat yang tang ya kado ka jongki harai to kamdei bangin kam hepting ya ublei jongi ubala ban penjot pat met ban mensin amen Tinggi ni bantuan ni mat ki baken jam sim ba ulai udan hafeng jongi paro kapten mat paro ki kenta paro ki si girta di jongi ulai udan hafeng jongi uyo i lagi le kakam ka ha uyo i le kakam ka basliru ulai uyo i nama piat dan ka jongi tilada ni bakla kumbang juang barabor ha ka jing mok poi perkhat ka ya da ka wei reda ka batu nang ngadong ye piwat jut muh nang Namal ka bailong jong ka pop ka ba thu khna hi ha hi ban mat na lunang ne thundam labi along stan nak naru along ka badai puli bible shibun frela da puli bible makana shibun pidwai di bun kenta na example pi kumdai banga ben da ai idoni wi ibri ibala ban dwai tang ha ka shisin dwai sau kenta idwai tang ha shisin dwai umdai re bala bentuk ben na do ben step tem ne re ba Mendan step ladwai shikenta, mensengi shikenta, janme shikenta, dame shikenta, kamut lalong sau kenta. Kita ibriu ila banduai tak season duai tang kamut tang step sau kenta ila ban shong banduai. Dan nang tu shudwai bed tamba kajing empat la kajong. Kamut kajing puli bible kajing duai te na yakran sendan shihira kajing puli bible te kabala shupuli la tamba Kampat kami ada ile kat bakungka tien ke jung ublei. Te kamut kan om mentoi la da pimdan yang kata jing sheptin yang ublei la pipuli bible sakat no pila jia seng sakat no pisu sa tang yiriu niami. Te gini ban semua ba jisu ya dan baju ni de ban dan yang mensin jung jing sheptin ba ya ka wei ko ke kam ka bangile ublei usabi syari ni nadu nang ni nak dawaman. Te kum tangi hapan husia ba nang bangin yo ban ya kata ka jing ya dan di kebajanan nang bagi yo mat ik da jing sup nat dok nang ni nak hendaw man ka ting ke jong play ko ong shushu no hakmi ubri u ba kerten usayas u ba long urang ba kinong krong bat ulong u ba reus pa lo ong ba uni usayas urang ba kinong krong ulong uta u barius pa ha ong nong krong na barhang ni ya buan ki kena ki bare kamut badai gitu ginong krong ki babat da kablon ki bakrong lagi ni ginong lum khajna na ginong lum khajna ba nong krong den tu nong krong ba ap bisa untuk de harba ai is ai ten re uni unong krong ude uta unong lum khajna tingini ginong lum khajna mane thu ipi ki badang re
set punya tip rat mentah dan kibra shiwai shate shayo ka tu ka de jong siem se ka de jong siem ti ko maka mentah ngala tendar ya ka tu ka jaka shatu let se shatu sha sa sao te let se ngala shim manga ngala yo manga anda mentah ngala bo pen de ginong train parking kunto ginong train khajna ki bandung khajna te parking te ko de gitu kiba shimi ki kali te kini khajna pa gitu kiba de so di Johor te gitu kiba train te lese benta ki kamai 8,000 te gini beronra sama 8,000 nama katulok kilayo tin rei ai yo yang 8,000 ki thap no sapla 3,000 kapot uni ulong hakata karukom uni usakayos ni usakayos ulong hakata karukom badakata kaba ulang urang bakla ya kapisa ulalong uberius pa amen tinggal ko ba niya tuwi pi ba ublay jongi long persya ya kiberius pa ublay jongi persya ya kiberius pa nama mauhi ulong uberius pa amen ublay jongi hi ulong ublay uberius pa ti ukwa ya ngiru ba long kiberius pa hadray kata kaspa pamhok pat kamlong kabaday yang ni bagan berius pa ana example benta pilet pasnak siap kibriu kito shiso arso uto bato ulayo ban kamai de kabat hak da kabat syukur andala bon kaspa kapau satege yeng kasem kato kaspa kaba ublay umshens ngobha benta ngalalap kibriu one tray hayin jong kibriu andala one tray hayin jong kibriu de step lalang step lalet sajang kita hayin kibriu te ban yo daw le kuno wan kit lang bat tu ka kho satu syukwa jaka batray mensi dan manu briu hayin lalet bo ka kho satu syakrum yin sini slasya sabon kwai tempau tapros tu syakrai kho man keski lawan kita kibriu kuno kan suja la kaja kita kijing kita ying nasem handrai kapoi kapo bala hatrai kho jong ita ibatrai nana mi pokerten kamat kum kita gini kispa bom hakte kabak ublay shans ngobha te kini gibale tray kini bale checha office gibale tray singi kumto te kito kitrai kiju airam yigitu ginong di sha po office te kini kiba airam kot kabon kita harus pelala jong ha kapor kabanga ngadang samla ngadang kam khna dang kam he san khnian te kia thap bai hispa tingka shapla ha kata kapor kabon dang tat ha ki ber khoi la de khen kabon kado dang kam lai pudingka shikilo la ne sa pudingka te la de khen tum ha kapor mentala long tum tu 10,000 hisni te kato kan ka spa kadi ka spa bom ho kini ki police ki ai bet banyak kai drugs tang ma pidi ban penbiang pisa subot nga ngale pulet utu no kai drugs ngatep te penbiang pisa ya nga omle lewe bat dapat tu ngayo bante ga yin kasam kum kita ki ai bar khoi ki ba uble shams no ha kata ka de spa bom ho hadrai compare pi kamai pi dan kat no ru hun ha kata ka ba utrai ula kurku yi pi bat lada hirius pa ne omlele tangba wat dong kwa ba hirius pa da ka pithok phishuko amen naman ki bon ki briu ki da ka pithok da ka phishuko ki kamai ya ka spa ka phau te kam long ke ka badai ka jing thau thok ka jing thau shukor ba kum ta ngala lap ha ka jing ya ganti ka jong ba khumno ki briu tang ban yo ya ka spa ka phau ki thok phishuko tu niu sa khayos ru da ka ba ulalong ubri ubarius pa tehrai ai mo pa yo play ba ka don pat ka jing tung kendo bau ni ubri u la frang ban yo e jing kala ka mod la ang kumno teu la persyak nang ban yo iu jisu udai uno hanrai la na uta opat ba na ba ulong ubalun kat kerjang hanrai yo ni ubri lo upok maknaru Laupok maknaru kapayon ka ang tuwan kumpa pilang uniru kumpa ulong uklan perkat
kajing snow le rante ula kwa palat ban yo iu jisu ula let hanrei na marbo ulang kot palat obla ban yo i ula torhi sho pat ba hanrei na mar kajing pon jo pat ba ni ubriu omla ba un yo i ya u jisu na mar la ong ba ulang ubaling kot kerenian ko ba ni koi pi bon na pedeng jong pi hang ne na mar pidang shu sakri utrai piru pidon ni kata jing kot ka jing mut jing perkat ko malong usak khayas ama hoi hak renyan pi jrong hanrei na mar pidang ya kena te kabut pimpat kote hadu ba pin yo i yo jisu makmat ama kumta example ngam yo i yo jisu makmat hakani ka ba kinja ro hanrei haka ba kinja mensin ngala yo i yo jisu ama ngalayo iu jisu markmat haka ba kenja mensin marka cita jong ublay ka ong tong ne thao yo ubriu haka dur ka jongi ka pun haka jinglong ka jongi ama tingala yo i bhai ka jinglong ka jong jisu ba ngajui ku khanai ki ba kalong kunta ni nga ai ngo shai ublay ngayo i te ka jinglong ka jong ublay te haba ngayo thu khanai pisia ru pidonte ka jingtrang haru kwa ba yo iu jisu kum ba pi yo i Template nama padang lengkot kijing perkat pimla te ban yo i reke ai ka buni usak yo sula le namar kata haba wala mare shashua ulak kiyo halor uding numpur un yo i yo naba un sa ya na ka ta ti ulale kuno ula mare wala kiyo hato uding numpur manung ye pi ladadan mano ba uli ulak tak pala de ka daru ka jong pi ba pen shakri utrai ya ceprang mare kiu lo bu ding dumpur ka bot ba kini ki ding ki balalong ding pa atau ki syakri ki jong trai example ko manga lane ko ki we ki syakri ki jong trai ki ba scam haba pis ngap ki jing kai ki jong ki ka bot leng ba jong ki pis dang te ba yo iu jisu oh si syap leng jisu lo kunta leng ba ka jing thu khana jongi leng ba ka jing ai jing mot jongi sapuli bhai ka tin te jong ublay ba kana pila puli bha let's say ngala example pin sa yo ipau pila sedang ban yo ipau ada pila yo ipat pin sa sedang sesuatu ani ublay inga pe ulapan pau try ngai kita ki bar khoi pin sedang te ban yo iu try leng ba jono leng ba jongi ki syakri ki jong try man te kamat ba uniru usakira surat kiyo halo jong tau dia te kalong ka badai pi ba pin snap ba pin cha skori ke ti priu ki ba long jing ku ya jing em ka joki na ko ka por sha ko ka por man bat ka jing chakri play ka jongi ngi de ban mare nim de ba ni chu shong sa ha jo la ni nim de ru ba gi phai dien na mar ting ting kidan ki priu ki ba long stand de ki spa snap ru ham re kim budu ai ru em kim tip ai ru em ka jing em ka sakut kum jo bat omdan ka jinglah ka yeng ka sem omdan ka jinglah ka mai ka ji omdan ka jinglah ki khon ki ti hau tunga pashulong lan chimlan ta la kut ta ka ka jing kristan kam de ban long ta ka jing kristan ka de ban don ki ka jinglah te la da pimare man be sa ka thong pe nam poi na riu paro o poi sa ka thong de ko bu e ka thong la da pimbo e ka thong nan ong ye pinam yo hi re amen Hisian berhibu ega thong la kata thong ka sakat no kat nur himpoi ni sa kat thong andre la pimpo ka ba chu melan la ka melan tum ta na mar ta ka jing sakri blai wat ju yang haju wat ju pai shadin wat ju ya suki hanre long ki ba mare stat na mar da ha ka ba tinja men sim ka dan kata ka jing yo promotion ho double promotion ki yo dai ini ki ba start ha te ha ka ba tinja men sim ublay ai ka jingjop ka ba kham kloi ya kita ki ba mare kloi nama kita hakapor para masdang mga ban syakri utrai tang lai snan shiteng alala ban ai tin te jok ublay ki bon ki ong yang ba phila bakla kumno tang lai snan shiteng phila la ban krani ka tin te jok ublay pin sak lam hoi ka sngi hanrei kat nami ki sngi la nam scam amen namar balai namar bagi senran jong jisu lais nam shiteng la shatren jong jisu the lais nam shiteng ba dia kren ha ka ba ye dei ba ki priu kala long kloi palat hanre la dia kren ha ka ba kinja men sim kalong ka ba piang ba ka jing step ke jongi ban ya denti ngai mu yo play namar bata namar ba
pau shipau number uba shipau te uban pau shipau number uba shipau te ngala kali Ukraine ke jingmot jong number uba shipau anda uble ula jubab yo number uba shipau Ukraine ni kata jingsok kabakin jablay Ukraine ni ka purang ka jong uble ka ba uble sa pau hagi ni ba i yo hidep utrai o yinga she post nam ka jing shakri play pan yo ma ya kata ka jingsok ka ba shisha na do nang ni na kandau ngai mu Ukraine ta usnam na yo ma ya kata ka jingsok hadok ka no ngalaya kun man yo e ke jingsuk haduk kat no ngalai sha asigen haduk kat no ngalai jam harai ngam shin yo piten dan pon ki priyo ki ong yanga ba ngatet ba pis no si pi shupen I na ka dor mat ka ba po sam ke sha ba rai ngan ye thu pi ngong men tang la komen men chwa ho o ka ta ka de ka chi sha rai men tang la komen I ong kum no pi men ha ba tang ulok no phim pat don kum no te pi men harai ngan ye thu pi kajing perkat jang kibri barok kalong ka bapak labat ngai mu yu play ba uble ai nga menta kajing sok namar ba ladar kata kajing sok ka ba shisha kan van ka jing jong ala da ya kata ka rikanan ka ba uble ula kular ban ai nadu nang ni nak ndau lada uble un ai no un ai nga ondang la yo priu kamat kibriu la ni manga ngano oh pleng don jing sok andala yo briu amen bat andang ngaladon ka ying kesem apa he ayem pakidulan ngaladon ka kali kibri kinong oh nama ba ngaladon ka kali ngaladon ka caka ka puta kala suk sisya bat karu ko ong kala suk amen hari kita ngai mo yo play habang ngampat don a ruem ngadang don ipisa kiat kensat jakal bakit nakakti la jong ngampat don ngasu ai kiat kensat I mei banti di ruba jaka syate ruba syua semrop lang om de ruba ngakit be jaka pisa ka jonga te ulok rungang padan ke yang kesan rungang padan ke kali rungang padan shuya dap etang bantang shulang be kumba shuya dap etang bantang re la yo e ba jingso te de hang ne ke ba song tho om pleng om de da ka ba phila yo e ka yo e ba jingso om de ba phila yo e to ulok phila yo e ka jingso khana ka jingso ka ba shisha yo na ublai amen namar ba kajingsuk ka ba shisha om dai ho ulok ya perkat dang la yo lok man siyo kajingsuk re ngai mu yu blay ba ya kajingsuk ka ba blay ula ay nga om dai re ba ngala yo yu ulok ngala yo ka ying kasam ngala suk menta har ya kajingsuk ka ba shisha ngayo na ngayo na blay bat kito kidong ruai ngala perkat ba ya to jing ruai ngala blay kito kidi kidong syang mesin ki ba jingmen bang adon perthai kam syam ay nga Hana di uplay upa ai baka perthai kam la hire man kini no danga tenamar kata kajing sok kam dei ha kaspa ka phau kajing sok kam dei baladon lok kajing sok kam dei badan ki bahaying ki bahasam kajing sok kam dei badan ki khon ki ti ngan ong ki ki priu ki ba yo ya ni kajing sok na uplay namar ya kajing sok man ong ki kadon ha kadon ha uplay la uplay ai hangi ni yo e kata la uplay ai hangi ni nom yo amen ni hapan pan ni hapan benret ha kama jong uplay ni yo ken ya tani kajing sok amen nama ba yo bi perkat ba oh kini ki bang don kon kim don jing sok han ki bala yo shisha yo blay am pi don kon ne ki sok ba ki nom ya phet hira ki ya shong ba ki junom amen nama kata ya jing sok ka ba shisha ngan ong yo pi kadon ha ka ti ki jong blay nama kata ublay kwa ya pi ba phin chu ya shong sa kum ne ha ba pila long kristan ublay kwa on boy ya pi shaka thong te ka jing shakri blay jong a kadang long tang shi pose nem teng la yo ma ik ta jing sok bat haba mentai ki yo I banga klam shu kila snow tho kan ba om dei ba le shong shit nama da le shong shit ka jing shong shit nganget kanom ne ngan ai ka tin ka jong play ka wat kata ngan don tin chu hi bangan sam ru shi ki we pat ki men sim ki ba kordora man han rai haba u blay ula penyang haba u blay ula kerku ka wat kanom don hi ka jing kurdo ka tin ka jong blay man tenamar kata ko abangan ong ye pi ba to long ba mare sta Lais nem si ten kala biang ni pi ba pin la ban ai ka tien ka jong play ba pin long ki sin ran mais nem si ten pi la de ban long ki sin ran si ba la bet ban ya lap ka gospel ka jong fry ko oi ha ka jing long sin ran pin lap si bon ki jing du na ha ka jing em ka jong pi ko ba pi I ya ki sin ran ki jong jisu kum no ba ki sin ran ki jong jisu ki dang ha ki dang kolon chi kolon hi pi I kum no petras ru wa ha ba long sin ran ba e yu ka dang dan hi hap deng ka ta pin don hi jing du na hang ni hap pa
hari nang yai penbet aman. Bat andam hirap shi pos nam pen sedang ban snow to ba pen pai ba kapor ba pen nam lek pop shoot dan akaman. Anda pila syakri bahayu belai nem. Anda pim lek pop shoot akaman ke jong pi ke dekat taken ke jisuk ke pila yo. Hanrei kat ba pila tip hi ke tu pop ba kan ke pop tamba an lek bet lere masapan map no shi bet. Kato ke dekat pop Hamtam ya ka pop ke ba syabar ke met. Pila deban light ya ka pop hi ka ba shabar ka men ka bot kat ki bam pat light ki nam palyo e ka takari ka nan pisong tho ka pop ka ba shabar ka men ka pop ba shabar ka men ka mo long kum ba dikia ba bang kwai ba di secret lane kinu ki jing bang ko bleu khang te ban bam ki tu shabar ka men ki ba shapo ka men ka mo ka jing bitar ka ba pimla te ban yu i automatic pila bitar kamot kajing len apisa kamot kajing bomla rabani Aisyah katu kabom kitu kipop himla kan kata katu ri kapop kaba nasyapo kamot katu te lada piklan perkat dupahi kamot ublei wahi pi pada jingsuk re ya kapop kam hilaga tete bala dangan babi uli kwai kalau pop ton bam la kabam le raman bam sure at ba pidang dan hang tu pinam yo re kata jingsuk ya ra ri kan han kaba kenjam sin re Onda ladang si post nem gajing syakri belai ke jopi. Onda pi lakian lot i kita pop le kenang. Like not kita berselong otomatik ya ketut te kamu ublai udang isin yangi mungkin yo kan ya gajing so. Telong tiba mare start kan ya gajing ya nanti ke jopi nama apa pada ong si post nem syakri ublai yo ya gajing so ada ting snow bas lem palat. Hari kan ong ya pi kita buat lagi spas nem mungkin yo. Hari tadi ya keren ya gajing si post nem kadang punya palat aman. Kadang dia tak si post nem, banyak yang kena jingsuk ke besisya, mentah om dan ke balak, ban kini dok yang kena jingsuk ke publik pula ai hanga, bat ngas nutuk mentah publik, bersuara layang begong ngasih halam begong kat pengampat yo priu try ke jingim ke jonga kan dap de kuli de jing snusi nama mangaru ngamudro try ulok try udah ke jing temen, hari ngapa kelas pun, udah ublay kan ke jing temen, aman? Ini man nutuk udah ublay, deh ada lock ngalak temen ada kun ngalak temen lah dan kibah ying kibah hasam ngalak dan kaying basam ngalak dan kijan kinda kibah ismuin kibah kumne kumtai ngalak temen udah uplay upala syong sa syong kurah kajing kajungi katakan gede kajing temen tinggal kuai pi baru pinong kibah step bah kajinya nanti bapin yok yo uplay haka donut kajong pi ba om dan syuk ubah kam hasyuana lor uplay haka jing kajong pi amen bapin se yok ikani kajing sok dan pila yok ikani kajing sok Pasal suntuk ya kejing keman ban emah kali ke pertai kalau hadu ke no kalau syak pas no tenan pahawan emah ngani pertai kare kita ki bang yo kejing sok no ble ilong ki bajin jar tang kejing jar gitu kana tang kejing jar oh kejing pango kejing stabo kejing bang yo tiawan kum ta ter hari ko ong yepi start an yat bang ble pen yo kejing sok no mashisha man bat shisho ka tin kejing ble kalau tiap jisu ula poi Hang kata jaga ulat bit bat ulai lagi ulat om tiap uku sakharas tu biasa kloy ru naba haka nega sni ka deyanga bansa hayin joe pi ya bat dono jo jisu upriang ya usak yos kumpa ulang amen usak yos ude upriu bapop hanrei ujisu ulat priang ya u ka ulang don kini ki priu ki ba ong yang ngam ne abang sa syakri ukra nangalah Namar mentah bangalang pop ngamnu dan pulih kerjaan ke jong play ringan ong ye pi dak apa pi pulih kan pen ko ye pi aman dan apa pi pulih pen tep te pi duna ha pi biang ha tenang bong ap nang ala rius pa nang sa syakri utrai hanri usak yo suwan kumni kumulong wan chiran janda pop baru jisuru priang yo andangi priang yo jisu ha ka jigen ka jongi ngan ong ye pi kat ba pi dang pulih kerjaan ke jong play la pen ko iki pop ki jongi amen Nanang pun ko iki pop ki jongi teu la hierno kloy ru bat ulap yang sengob hayo ku ba udah lek kemen ni de bat priang sengob hayo trai ka jigim ka jongi da ka jing kemen amen ni priang da ka jing kemen ha ka jigim ka jongi ha bagi la yo i yang kata te kila ekran kyom baru kina yo ong ulan led hapo Ye mantia basabat ubriu bapam. Pi gini ki priu kila sedang manikren nyom. Bau jisu ulalet mantia bau ubriu bapam. Lesa gini ki priu ki yo iu di ubriu bap
corruption. Uyo ni upre uba la bangkrut ya kapisa. Te handrai kila ong ba kublo kan ujisu uba teplot iki kublo te ulalet hayi jong ni bapop hare haga jisha ujisu wan shuni ka pathai wan na ka bapop man jisu wan nam ta ki bapop ban kan hoi pi kane ke jinglong jong kitu ki preo ki ba shunang betang ban ke dokti aman ki ba nang betang ban ke dokti ki don ki preo ki ba chele duwai hapo patakia anda ki preo ki le yo I ba kini ki preo ki le kini syapri jong trai ki le duwai hapo patakia ki sedang ban perpor khana pa chane shatai ba oh akte akreu play akte ak syapri jong play tamba di kia na yo I na pina patakia tingtung yo I ro ba di kia ro ki lo oh ba di kia na yo I ba di kia ta kumta ter harai ai ngi bangin nom long ken kumta bangin long kita kinong pembut na lane kinong kreng knyum bat kumta ter pi kini gibriu kila kreng knyum yo jisu ba ulalet ba ubriu ba pop harai jisu ulawan khnang ku nak kantai pop te syapang kini gibriu ki badang sedang ban syapri utrai te lada kimpat scam ya lade kimpat long ban ya ya jan bat kini gibriu ki badang ngop ha ki ai man example bentar ada ngade gibriu badikia example ngade gibriu badikia ha te ngadang sulait nak kian ngahaban kian cuai tu ki padlok ki badikia nama ladang ngampak laban ke kian ngadang syugi dang sibnai arbenai ngalit nyelok pian batingan songop pian hanri onda habangi lasan kambut kadon kam yagi bangin let sajan jong kita ki bangop hati nama ki kim la asuban pengop yagi aman ragim cutai bangin event ni kinong pop da lele hu aman hanri haba ula yeng jot usakios ula ong ha utrai hakmi ya ka basiteng na ki ru ki jonga atrai ngan sa ai ha ki bedok bat ladang ala ship club ya ka ru na uno ru da ka ba mudoi lam ler ngan sa siop pat sausya ki usakios ula don ya ka donut ka basisya ba ula ongan siop pat ya ka pangala lada ngala ship club lada don ki ba mudoi thakru ngan siu te ade kata donut ka basisya te abangi kwa bat gelak buat angin don ya donut ka basisya bangin kut cikmot bet bangan ino bet sisindan undai raban shuye le kai ka kam ka jok play ka jisha tri play lada phi le kai ka jingim jong piru kan long ko be le hiu cha kai hi om dan jingso haba shuye acting de hang no dan jingso amen ki film ki ba shuye act mentang hang no dan jingso om dan jingso te wat ile kai bat ka jing ka jok play wat ile kai bat ka jingim ka jong phi bat play ha ka rum shakri play long serious ben nga long serious pa ha ba ka kam ka jok play lada nga long serious kadai tangan ka ba ublay kung aya nga ka jigsok hanray ka jing shakri play pia le kyu jakai kum example hang ni niya don kum ni khray ta kundia hanray lada ni pa ni don ya ka don ka bisha ublay usham smo ha namar kata wat ile kaya ka kam ka jok ublay hanray ka kam ka jok ublay to long serious ublay ru long serious te ban khat ka jing ka jok pia man pat ko ang kum no ujisu te ulo ong hagani gasngi ka jikpat em kalawan haga yen jong be nama uru ulong ukun jong u Abraham pi habala pen em ya usakayas lapen em ru ya ga yen jong u ngalong ye pi lada pi long serious but ublay pi long shisha but ublay lada ublay ulapen em tang ye pi marway himre na mar ka jing duwai ka jong pi an pen em ya ga yen jong pi baro ka jing duwai ya side ka jong pi adam dan mano ki bat let chadu jok lani onom dan mano ki ban let na di ko thai let na ki yo nya sok so bat play ladda ka jiem kristan ka jok pi ka long kum ta ko ba shwe le kyu jakai te ko wat phenom la ban ai u jisu ha ka jiem ka jong pi amen hanrai ladda ka jiem jok pi ka long shisha ko ba ka jiem ka jok play ko amba ha ka di ka si la pen em wat ya ka jiem ka jok sa ya sru kamat chisien ba ubleu la pen em yang yuai na yen un pen em ya paro un dei la ba shu pen em automatic yo hisno ko bakla o la pen em nga la pen em pi haban le eng ma pi haban duai ma pi haban ya sad ma pi haban cha jingen ma pi haban em ma pi ka ba kum ka jing ka jong play ala pi em ka ba kum ka jing ka jong play si ko ba kini gi loya ki don ya ka ai ki ya sad ni ru mi don ni ka ai ma ni sad la da gi kren ka ba kum ka di ka ai
man ong gi phi play on sa pen em ya ka yin ka jong phi baro amen la no sang la ki don hi ka don no runa hi ya ka ta ngi la man ong han re phi pin long ki bala la da phi hi phi ya sa ha ka kom ka badai bala ong ba long khon jong Abraham ka mot udi na ka long yin jiu lesen ala ban ong udi na ka long yin jong Abraham na marba ya ka long yin jong Abraham la itu ya ka long yin kumbangi yo menta ti khon Israel ki bakin jam sim amen te nau Abraham lakha yo Isaac lakha yo Jacob kabala khot baki ki khon Israel ba yi ba ilong ki khon Israel ki bakin jam sim te la ong ba uniru ude na kapateng benrio jong Abraham kamot na kapateng benrio ki khon Israel te kamot bakak ting ka jong play ko ong kumno ko ong na ba ukon ubrio ulawan ya ka banwa ban pen em ya kabala ja no kamot ba Ujisu haba uwan siya kali ka prepay uwan wachway di bala jano. Today naman kita kadaw bangi mentangi hapan kam kuslay na mentapi ki kun tila jong chuwa men. Kapag kita ki bonday re nakajo naka sen ong do iki bombolong kusta. Kapag ni hapan kuslay bahaswa na ka jong pite ban he ban san chway pinsia na maranda kisya pila he pila san pila la kan man lempat siya kita giway la dai pi ni syuput long kristan la syuput la kaput no te kumno te kala ban long la pi ja na mar ting ting ki priu ki wan jinga seng hi hare ki ja ha yang blai hi kim te priu ki wan jinga seng ta kim te be e u em fikir ma terus suka ka bala ja no ka ja ha ni te dan pun ki kristan ki wan jinga seng ta ba ka ban sim jo ki ka ja no try ki sudah nang ka seni Jadi kita kau ngi haban wajah kita, tengi haban pet, kum kini kipriu ki jok play ki bala shim kia ban chakri ki bensi ki bakador ki haban pet gitu kipriu, hato ki ajan ne em utrai, ne ki long ki bala jak no utrai, dei tan gitu ki bak juan jing seng shui gitu dei haban wan, gitu ki bala dei ki khon kristani. Kiba kila rum balang kuman syong no habdon hi kita perukom jong balang kat ku ngejing penyai balang ben te hab dei ban net wa iki te kham tam iki tu iki badan hapo hi pi hab ban jing te na ma ben bon bahai ki kristan ki baja na yeng hayeng re kim te ting ki smat pala wan jing seng on da ki yap ha ka jing yap ka ba jinjar ka ba kordet ki jing bang de beshem kai ki ong pat kumno kan gitu ki breu ki ba hok ki breu ki ba shakri ba hayu ble kumno ki yo ka jing bang ka ba shel kai ha to kumno kolong kunta oh ble ula le sniu ba kunta ta mere kipte ba ki poish ni mane nang ka serniu re ki la ja na no nong turai na ba ka tang no ipi ka jing pon ki ni ki balang em balong ka jing toy ka ba krau men balik namar kat padang red em dang sukti bat yo ini dalah he palat em tim syure rasyo pun breu kajing pun breu kan ongi pi ting ka penong bakim yo isu ya lagi jong di khon menta pisong thuhi la da kila pun rasyo ban pen biang iki ting ki pen ki ni ki balang ki ber ki mi yo ki balang te ta mre pite karai ke jinglong ben siem dakaba bon ki ni balang namar balai kat barang kendiak dang sup ban yo i dang sup ban besar te dang tip te ha e pi duna ha e pi biang raya bon mi iso raya bon ki kun himla chaban ban biang ki kwat e mla chaban ai kat kun gajing nak ki kun pinu la mereka barang kendiak ki kun kata ki nang la besar ha men namar kata ni don kam bangin wat ha kane ka bahlas kade ka jing ka yagi ki bala khamsan onda phiru phinda raya san baha la shale sngi phiaban wat ha kita ki badon ha jang jo pi namar teng ki let chakri ble hen rai ka bakut jo ki pat ka put pat soitan amen to ble yo ban kur khoi ten bala yo an ba kane ka jam me to nai ngoi ten jo ble